ye pi we baro kerpang ye kakasi students union ko panlong ye kene karan san ye kop jingwai ba ye ki nong bishar ki badon buram na kertang ulas kham ban roi paryong ngade na kasinong dom pe knyang paryong eri bar ka kertang jong jing rwai ka bangan rwai kene ka por kalong om don shu bala rwai di ba Nicholas don bad bala shim na ka thup jing rwai ka nishan ki riu kraw om don shu ken ha per thei kuma